Blei fi ka kerteng ki Jesus Christ Blei shibon ni ka por je ding snap jong fi ye ni ka ktin ka chung Blei nga ngits kem on ka khu ye pi ka ktin ka chung Blei ha ni ka por ka khubor ma kwa ban sam pling jong fi ni ka por nga ai kerteng ka baladep ka ba mynta bat ka ban sawan ha ka ba nga pensong rim ye ka jingkren na ka Shiti ba ar Timothy kalnong ka ba saw ka dukhat ka ba riu hadu ka ba pra kini di kintin ki ba of Paul upla chapang yeladi ya ka ba dep ka chu ya ka mynta ka chu ba ka ban sawan ka chu tong ni sedang no ban puli ya ka ka jingpla ka chu of Paul wong kum ni ka dukhat ka ban riu namaria ngala the no lupa kum ka jing aingu di bar ka ka por chu ka jingle no jonga kala jan ngala yale ya ka jingle ba bha ngala pendep ya ka jinga pen ngala ri ya ka jingai nadu menta yang ngala bu ide ka pansnyat jo ka hok ya ka bau try uba unong bishar ba hok un ai yang ha ka sngi bat om tang yang hi henry kita ken ki ba ye ya ka de ka jing pen pau chong o kini kentien ki ba u abs Paul pitip ne em kini kentien ki ba khadu ki ba abs Paul utho ha ka city u Timothy namar kini dikisngi ki ba khadu ki ba abs Paul u im hasla jo ka pruthai itong ini say page kita matong ini sedang minta ban page ya gede khot ka ban riu ong kum ni namar ya ngala the no lupa kum ka jing aingu di kamut ayu absul Paul ong ya ngala the no lupa kum ka jing aingu di hangi absul Paul upen seriem ya ka jing im jung u kum ka jing knya lani kum ka ta ka jing aingu di ka balong ka jing knya ka bala the lut show try ikan mau ha ka testament ka berim ha ka kitab jing khen kalong ka ba arbu pra ga khot ka khatwei hadu khatlai ki jiu haba ki wan ban ai jing knya khamat jo Blei ki juan ban ai jing knya da kimran ki ju ai jing knya da ki jingmi na ga khandong kum ju ru ki ju ai jing knya da ki jing ai ngu di ha khamat jo Blei henry om tang ki jiu wat ki greek ru haba don kanu kanu ka jing khawai te shwaban bam ye ka jing bam ga jongki ha ka jing khawai ki judon ka jing le niam ka ta kalong baya ka wan ka ba remdor tam ka bada ibnot shisha ki ju the no ide ka wan ha khandong kum ka dak jong ka jing ai ka jing knya jong ka jing ai ngu di ha khamat jo Blei wapsul Paul ru open sriem ni ka jing em jong uang ngaru ka jing em jong kum ka jing ai ngu di ngawan ban ai jing knya khamat jo Blei ban thelut sho Blei ya ka jing em ka jonga baro bat ka ba sautanat wapsul Paul uang ni dikintien uang ngala the no ndi ba un sa the wong ngala dep the no kababon ka jingmut hangni kababon wong ngala dep ban IT lut ye ka jing em ndi ba un sa IT wong ngala dep ban IT lut ka jing em show try bon na pring jo pp la IT ka jing em show try henry ka jing khot ka long IT lut show try ni shai ruai ka jing ruai ngala IT lut show try ka jing ruai ka ong yang in IT lut show try met bad min sim wapsul Paul tu wong ngala thelut ka jing em jonga show try ngala IT lut ka jing em show try menu wapsul Paul u IT lut show try na pin puli ki kam ki abstol kalnong ka bakhandai hagru ko por wapsul Paul ka kerteng ka Nyngkong ka jungu dei usol ka jing tmu ka jungu kalong ban lech Damascus ban penshitam ben ki kristan ban tem ki kristan henry hakalenti Damascus ulaya shem yu Jesus Christ uklabamon bat updiang yu Jesus Christ kumunong penim uneo absul Paul hakri ko Paul pitip ni em om tang ba updiang yu Jesus Christ om tang ba up ngej yu Jesus Christ henry uda IT lut ye ka jing em juko baro how Jesus Christ uda I tapmen sim shisha nadu ko Paul yu Jesus Christ uda I tapmen sim shisha yu Jesus uda penkentang lut ye ka jing em juko baro show Jesus Christ nadu ka Paul ka ba ye shem yu Jesus Christ haga bang yu haga Jingduwai ka jugu ong kum ni ayu me mon yang ban le ka Jingduwai ka ba ai ti lut show try ka Jingduwai ka ba kwa ba yo ban le lut ye ka mon ka jugu Blei namar kwa shu ban im ka mon la jong ukwa ban im ka jing im ka ba le lut ye ka mon ka jugu Blei naraga daw ong ayu try me mon yang ban le shishu ngi yu absul Paul upla haga city ke Philippi kalong ka ba Nyngkong ka khot ka ba Ri-bhoi ong kum ni namar yanga ban im kalong ukris yanga ban im kalong ukris ban yap kalong ka jingmen toy kai
Kata gari ka jing pla ka jing uba ula IT ka jing im jing usau Jesus Christ lut baro uang yang ngabat im kalong ukris kan. Bat kumno absul pol ula ban im na kamda ukris. Haga shiti segi Galatia pan hagal nong ka ba ar ka dukot ka ba arpo absul pol upla gumni uang. Lasa nar pna yanga om shu mga ba im Henry ukris kan u im hapo jonga. Om shu mga ba im Henry ukris kan u im hapo jonga. Wa absul pol usa nar pnalut ye ka jing samkwa jung usa nar pnalut ye ka jing ye ka lade ka jung ye ka jing sarong ka jung peniap troinlut kita baro how absul pol mdeshu ka malade ka ba im how absul pol ukris kan u im hapo jung kene ka jing khot yang ay piru yang in yet yade hato hapo jong pi ka im ka maladi neu im ukris hapo jong pi Henry how absul pol ti wang mdeshu ka jonga ka ba im Henry ka jung ukris kan u im hapo jonga ukris u im haga jing im jonga wong absul pol nagadaw wa absul pol ula IT lot ika jing im ka jing u baro so utrai but pitip ne em ka jing IT ka jing absul pol ika jing im so utrai upla shu haga shiti shiki Philippi ka long ka ba Nyngkong ka dukot ka ba arpulai arpusaw wong gumni tongini puli ka jing pla ka jing u wong gumni nga sngolengo ika ni bro ar bangadon ika jing kwa ika bangan letno ban long lembar ukris nagabanta man kambah yang aken Henry toy ban sa ka do kalong ka kham don kam ken na ka banta jongpi toy ban sa ka do kalong ka kham don kam na ka banta jongpi wong absul pol ka bomot ka jing IT ka jing absul pol wa absul pol ukloy ban IT ka jing im jing na ka banta Jesus Christ bad ukloy ban IT ka jing im jing na ka banta kita ken ki ba Christ ulayap na ka banta jongki ken pitip ne em mangi na ka banta Jesus Christ ikloy ban IT ikwa ban IT na kamtaw Jesus Christ namar ba open im ngi ba ukrkhu ngi ba ule bhai ngi ikwa ban IT yo Jesus Christ baro ki ba kwa ban IT ka jing im juki show Jesus Christ Henry na kamtaw paramarjan na kamta ki minsim ki ba kodor tuna ki ba IT ka jing khot ka jung absul pol yang ay phi kalong om tang mangi IT ka jing im jungi show Jesus Christ yang in ploy ban lenno yeladi na kamta ka jing bha jong ki paramarjan kan nakloy ban du mga nagabantag ban yo nong giway nakloy ban lenno mga nagabantag ka jing mentoy ka jing baha ju giway kata gari ka jing IT ka jing absul pol wong yanga ban im kalong ukris ka bomon na IT ka jing im junga show Jesus Christ na IT lo ka jing im junga ban lenno yelade nagabantag ka jing mentoy jung giway kan kata gari ka jing ong ju absul pol habo ong nalathe no ka jing im junga kum ka jing aingu di how try kabamon ngala IT lut ika jing im junga show Jesus Christ ngala IT lut ika jing im junga na kamta ka balang ngala IT lut ika jing im junga namta ka commission ngala IT lut ika jing im junga namta ki min sim ki ba kodor kan kata ga ika jing IT jing absul pol ika jing im jung shu hangni absul pol habu ong ngala the no ika jing im junga kum ka jing aingu di kani ka jing pek ka jing absul pol ika jing im ka bala dep ka jing habo absul pol pitip ne em upet ye kabel dep ka ju e kabau Blei u ong u ban le ula le lut ye kata ula pendep lut ula IT lut u comment habo upet ye kabel dep ka ju bun sin ngi sanut habagi pet ye ka basedin ka jungi bun sin ye ka e kaba u Blei ula bu ha ka do nut jungi ban le ngi bu teng ye kata i klempat le ye kata hadu mentaro kata ka ka jing babe ka jungi habagi pet ye kabel dep ka jungi andre ka jing khot ye ngai pi pat menta galong yangin pendep lut yaka e ka Blei bu akan ka chongi ban le khnang ba swabangi ngin leit no na slaj ko perthai habangi phaidin inam ba be shu penban ngin aingu u Blei bangila pendep yaka ta baro tongin doi jur ban ong kumni atrai wat nom pat shim yaka jing im jonga lemda ngam pat pendep lut yaka taka mamela bu yanga ban le lemda ngam pat pendep lut yaka jing khot ka jome pat shim yanga atrai yarap yanga bangan pendep lut yaka jing khot ka jome yaka ega ba me ong ban le ngan le lut ikata swa bagin late sla jo ka prothei gin kemen habangi pet yaka bala dep ka jungi wa absul pol kemen yaka bala dep ka jungu namar ula le lut yaka ega Blei ong u ban le ula IT lut ula the lut yaka jing im baro so trai patung ini pet pat menta se ka khot ka buat pat absul pol ong kumni namar kata ka por jong ka jing le no jonga kala jan ka por ka jing le no jonga kala jan balibu absul pol ong ka por jong ka jing le no jonga kala jan namar hagari ka por pitip ne em ha ka por ka tho ine ka cities baar so Timothy kadi ka por ka don ha ka bindi
la kem yu namar ka jingalap ika gospel la set yu ka ying bendi but usmuthu ba kanidi ka por ka ba umla su ban light na ka ying bendi mensua ha ka por ka ba utho ya ka city si ka Philippi ka de ka por ka ba utho ha ka ying bendi udang don jingkermen bandang light na ying bendi ha ka de ka por ka ba utho ya ka city si ka Philippi udang ong ya ki bangai ya Philippi ba kin duai lam yu ba unang light henry minta pat ha ka de ka por ba utho ya ka city ba ar u Timothy usmuthu ba umla light su na ka ying bendi namar ba ya ka case ka jong u apsil po la bat da upat saniro upat saniro uday maukain ubabat ya ka jing sensar haga bakum gani ka por but upat saniro uday unong sensar ubasyun ba ya ka kristan tena ka daw apsil po usmuthu ba kanidi ka por ka ba u im khaddo hasla ji ka perthai namar u apsil po la pniap yu ba la krai kli yu haga ying bendi na ka daw apsil po kum u briu jong ka jingai uklem ong kumne kapor juga jing syak peniap jonga kalajan lani kapor juga jing syak khai kli kalajan uklem ong kumta henry ka jingyap wa absul pol ong kapor juga jing lek no jonga kalajan kum ubriu juga jingai haba upet ya ka jingyap ho absul pol ka dei tang ka jing beteng ban lek se ka weipat ka ri ka Blei la pen kre na da jong u kata de ka jing yo i ka jong absul pol ka jingyap Badu penon kam dari kentin wong kapor juga jinglek no jonga kalajan. Kani ka kentin jinglek no kapor juga jinglek no kentin pareng ki ong departure kidon ki dur ha kani ka kentin. Togi dia pe ite ki dur ki baladon hani ka kentin ka Nyngkong kalong kaling ka bala penieng ha ka kat ling. Ha kapor ka ki penieng ini ka ling ha ka kat ling kidi kidong nyak ling kiju shim yau tau angkor balate dau telai bat la penhap yau dau angkor ubadon ki beno syate syapo jong ka duriau ban wo hakiti ki mau krang bakalom ki hagapor bakabe kal air te ondala di kapor ban let jinglen di genong nya ling kiju launo yau dau angkor bat kaling minta kala di kapor bakan let jinglet no syakawi pat ka Jaka wa supol ru pen sri mi ka jingem jong babaro sikata late angkor yu haka jing shikri la penne yu haka jing shikri henry minta kala de kapor kaba on launo yu angkor ne ka jing shikri ka jung namar bala de kapor ba un let jing let no shikari ka jung try ba de kapor ba un let no shikari ka jung try na daga daw on kapor ju ka jing let no ka jonga kala jan sakawi pat ka jing mut ka ba ar jong re kentin kapor ju ka jing let no la pen sriem kum umasilur uni umasilur ubala lori ka lingka onda ula dep lur la ai u kapor ba un song thai no bada kapor ba usong thai no la lao no ya ka lingkor na ka rendang ka jung namar ula dep ban lur ya ka lingka wap supolu pen sriem ya de kum umasilur uba lur ha ka lingka ka jung utrai baro sikata but onda ula dep ban lur ya ka lingka ka jung utrai kala de kapor ba un song thai no bad kala de kapor ba on lao no ya ka lingkor na ka rendang ka jung wapsul pol persriem bagani ka jing krai kli yo ka jing peniap yo ha ka ying bendi ka lei tang ka dak ba on launo e ka lengkor na ka rendang ka jing ba un yo ban song thai no ba du trai namarula dep ban lur ka lengkha ka du trai ka daw wapsul pol ong ka por ka jing lek no kala jan sa ka balai pat ka jing mut jene ka por ka jing lek no la persriem kumunong lek jing lek hari Israel ka ri ka ba shit ha ki por mensua habaki nong let jinglet ki haban ra ya ki ying jan lani ki ten bad ha por baka shit baka sngi ki haban ri ya ladi hapo ka ten ba onda la di ka por jan met ka por ban let jinglet ki le gomno ki juliet no ya ka ying jan namar kala di ka por ban let jinglet kubo apsipol utho ha ka shiti baning kong korin kalong ka san ka khot ka baning kong hadu ka pra la pen sriem bi ka met kum ka ying jan kum ka ying trap kaba on lit no eka namala pen kre eka ying song ne how try wap supol ru wong ka por juga jinglet no ka por ban lit no ye ka ying jan namar kala de ka por ban let jinglet no shikari ka ju try ban song sa har ka ying song ne ka boble la pen kre sa ka ba sa pat ka jingmut jene ka por juga jinglet no la pen sriem ku bunong sa bendi ubala te la khomi u ka ying bendi bat la de ka por ba on pelait no yu ne ka ying bendi
on pelat no yu na kata ka jing syak te syak khum ba on pelat lu no yu na ka ying bendi ba un im no ka jing im ka balai lu wa sul pol ru ong kala de ka por bangan mi no na ka ying bendi bon law no ini ka jing te jing khum ka jing im jonga namar kala de ka por ba on pelat lu no yanga na ka daw ong ka por juga jing lek no jonga kala jan ka por bangan im no ka jing im ka balai lu ha beneng ha ka ying ka ju trai how absol pol ka jingiap yu i bakalong ka ba kemen bakalong ka ba mentoy bakalong ka ka ba iternat kalong ka ba plashisha how absol pol yu i kumtai ka jingiap how absol pol ya ka jingiap yu i kup ushabik siar ba pli ka jingkhang siar jong ka beneng banrung shi ka jingim ka banom yap su lanoro na ka daw absol pol ka city shi ki philippi kalong ka ba Nyngkong ka khot ba arfway ong ban yap kalong ka jingmen toy kai how absol pol ka jingiap kam di ka jing no jing ki aka kam di ka jing kut no jing ki aka how absol pol ka jingiap ka jing men toy ban yo ban let no shi ka ying ka ba blei la pen kre shi ka ri ka ba blei la pen kre ban song thai hang ta shi ki bom ju kot ba ru try kata ka jing plang ju absol pol ka por ka jing let no jonga kala jan to ngi pet pat menta ka khot ka ba nyiu ong ngalaya le e ka jing le ba bha ngalaya le e ka jing le ba bha kabut ayu hang ni uong ngalaya le ya ka jing le ba bha ka jing mut hang ni kamut ngala ai ka ba bhatam sho blei ngala ai ka ba bhatam sho blei wa absol pol pitip ni em hau omdan shu ka ka ba unang tingkai tingkai shu ya ka bormet ka jing uklam tingkai shu ya ka jing mut jing perkhat jing ya ka jing im jing ya ka por ka jing ya ka jing don jing baro ka ka ba udan ula ailti lut so utrai ula ailut so utrai nar ka daw ong ngalayale ka umot ngala ai ka ba bhatam so blei mangi pitip ni em bun sin ngilong kumni na ka menta ka pruthai ngile ban ai ka ba bhatam na ka menta ka ying ka sem ngile ban ai ka ba bhatam hoi ka ta ka long ka badai henry pitip na ka menta ublei ngi dang tengkai na ka menta ublei ngi benur ya ka jing ai ni benut ber ai ka batam so blei ya ka jing im ngi ai tang steng siliang so blei ni klempat ai tilut so blei ya ka jing shikri ni shikri malu mala ting ni shikri da ka jing bomben se ni klempat ai ka batam so blei ka jing khot yang ya phi kalong la ka jing ai tongin ai da ka jing kemen ai ka batam so blei la ka jing im yangin ai tilut so blei met bet men sim la ka jing shikri yangin ai ka bhatam yangin shakri ka jing shakri ka bhatam nang ni shakman khnang ba ngiru ngin ong hakawi ka sngi ngalaya le e ka jing le ba wa absol pol ti ong ngala ai ka bhatam show blai hakib liang baro ngala ai lot show blai kani ka jingmut ka bo absol pol ong ngalaya le sakawi pat ka jingmut hangni ka umon ngala be shaprang ken ngala ya shaprang what happening ka jing ka jing tenju wa absol pol pitip ni em uri briu uba mat bun ba ke jing ka jing em jong dan bun sin ula syak set bendi bun sin ula syak sempat bun tri ula shalen temau ula syak syo ula syak tangan ula mat bun ke jing syak kren ben ke jing syak le ben henry kita ke jing kiba umat kita ke jing du jing kremen kiba uyai kim sham lala pat ban pen pep yu ban yat shaprang ula yale kamot ula jet bet ban shakri bet yu blai ban yat shaprang bet hapding ke jing tenju ke jing em jo ban pendep bet ke jing khot ke jing ublai bun sin mangi pitip em tang namar ke jing ki baret ki bangi man ki bangi shakren let's say ki jing nang ba ke jing pang lene ki nu let's say ka sun beneng ka slap lene ba shit palat ting pep jing seng no ting pep no ban shakri ublai tang namar bombiang gani katai tangi jing baret ngi thut no ngi thai no ban shakri ublai ndrei absol pol te uam ngalayale ngada saibor komon ngada ai go bhatam ngaya shukmat ngamailat baganu ka jing kan tin pep inga ban shakri utrai ngala ai ka bhatam shublai what happening ju ki jing happening ki jing tenju kata ka jing pla jung absol pol batong ini pet menta pat sagani ka khot ka bot uam kumni ngala pendep ka jing pen penseriam kum utaken unong mare uba mare hadu banda point ka thong ban yo ka price wa absol pol ru ang ngala pendep lut ka blei ong nga bande ngala pendep ka jing khot ka jing blei
ngalale lut ika ekbo blei upha inga banle beitang siteng ngale henry hadu banal kut ngale ka jing khot inga yupi kalong nginom trei tang bandep ngi trei hadu banadep ngi trei nadu ko minsim ngi pendep ika ka jing khot ka jing ublei om dei tang siteng yangin yaine hadu ko bokot ngin pendep ika jing phet kani ka jing phla ka ju obstacle pol phang ka dep ka jing wang ngala yale ika jing le ba ala pendep ika jing phet to minta bat ngin pe ika minta ka jing obstacle pol kau minta ka jong obstacle pol wang ngala ri ka jingai ngala ri ka jingai kamut ayu ka tin ngala ri ka jingai kau mon hadu minta wang nga sumar bahaya di bangan yaile ya ka mon ka jong oblai bangan yai ko ngu ya ka tin ka jong oblai bangan yai pendep ya ka jing khot ka jong oblai kata ka jing ong ju obstacle pol bangala ri ka jingai kau mon ke e ka oblai bu ka donut jonga ngap ko ngu lut ya kata kata gamut ri ka jingai pitip ni em ka jing ko ngu ya ka man ka jing ublai ka de ka jing ri ka jingai ka jing ko ngu ya ka tin ka jing ublai ka de ka jing ri ka jingai ka jing pendep ya ka jing khot ka jing ublai kata ka de ka jing ri ka jingai pitip ni em ha khmat jing ublai ndei kat nu ngi la le ha khmat jing ublai kat nu ngi ko ngu namar ublai umpai ya ka jing le ublai wat ya ka jing ko ngu ngi namar bun sin ngi perkhat ba ketika sngi ngi yang khmat jong blei ngi pen i ki report ki bangila dep le ngi pen i ki kam ki bangila le bangila mare sharum shaneng ngi la le ekani ka tai u blei un kli ni ki jing kli wam hato phila ko ngu ne em ya kata ka banganga pha i phi ben le hato phila ko ngu ne em ki tin chunga ngu trai aga daw Jesus Christ upen kelmau aga gospel ka jung Matthias kalanong ka ba new ka khot ba Ri-bhoi wong don sibun ki ban ong inga ketika sngi hatongim simla yalap ika gospel hatongim simla be ikiksoy hatongim simla le ki kamba jisu la ong persa iki ngam itu ipi pp de ki shakri bhomman sam u jisu kan tat ika ka jing shakri ka jongki namar kini ki de ki tang kita ki ba le ya ka kam ka jong ublai ompat ki ba ko ngu ya ka man ka jong ublai namar hakmat jong ublai mdei ki jingle ki ba ublai un ong ho hakmat jong ublai ka dei hi ka jing ko ngu ya ka man ka jong ublai ka tin ka jong ublai ka daw apsul pol ong kumni ha ka shti baning kong koren kal nong ka khandai ka khot bar phun ye ong yo ba kumno ya ki we ngala la yalap henre yala de ngalong bala sa kan tait no apsul pol usumar ba yala de ba ka e ka bule ka de ban long bai ka bala pha do ublai ka de ban long bai kat kum ka man ka jong ublai kum ju ru apsul pol ong ka shti ki nong room ka long ka ba shipho ka khot ka khat saw ong kumno kin le yalap lem dala pha yaki nama don bun ba ki balet yalap ki ba shakri shade shatai henry klem pha ublai ki shujit hi ban lai naga daw pentikna ka ek ba phile de ka ek ba ublai pha i phi ban le nama don ki ba nang ban le la nang ban shakri ki le hi ka bon la jong inde ha ka ba ublai pha ki ban le pikan mau ne em ka testament ka barim ublai pha yu im son im jo ka Israel balai ban pomlut ikinong Amalek baro nadu usim hadu upat ba hadu kimrat ban priaplut iki baro henry ke ke bau sol ule kata galong anda ula lek ban yele thma ka snong Amalek yaki jingri ki besngai uri im yaki ui ka jingthmu ka ju galong ba uthmu ban ai jingkinya khamat ju blei anda lawan Samuel usol usngau kum bola le sibun ki ke henry Samuel uang ka jingko ngu ka khambha ban ka jingkinya ka jingko ngu ka khambha bani ka jingle ko mun ke ke bo sol ule ka khlampen sngo bhai ublei namar ba sol ukhlem ko ngu ye ka ek ublei ong u ban le aga daw Jesus Christ pikan mau ne em ye ke tu nyu phomut ke senran ki bo Jesus Christ upha ek bakin le ban yalam onda ki lawan ki ai ka report ki ong ba wat ki ksut ru ki pendem hapo jongi Jesus Christ ong kumne wat kemen bala pandemic min sim baman hapo jong pi henry kemen bai ka kerteng ke jong pi la tho haga kitab juga jing im ke ke bo Jesus Christ udon ban ong wat kemen ha ke jingle wat kemen ha ke ke ba phila dep le kemen ba pidon ke jinga dei baru blai kan ta daw Jesus Christ hikai bhai ki khan armut ki sindran bandon bhai ke jinga dei ke ba jan baru blai Jesus penlut por bhabat ki khan armut ki sindran ban tei bhai ke jinga dei baru blai namar ha khmat ju blai ka jinga dei ka dei ka bakong san baru blai ka jinga dei shimet baru blai ka dei ka bakong san ka jingkok ngu e ka mon ka jung blai ka dei ka bakong san man pendem yel de ha ka jingkhot ka jung blai ka dei ka bakong san
Ka daw tongin yet bahaya di nan ni sikman. Pet nuksa yu Jesus Christ. Jesus long ka nuksa ka kraw. Jesus ong kumne. Ngangawan siya ka pertay ban yo ban le ka man ka ju ukpa ong Jesus. Tang ye ka ka ukpa uong ya kata kay ngangale ong Jesus Christ. Naga daw Apostle Paul ong ka city si Ephesus uong tolong pi ka ba siyempang ye ka man ka ju Blei. Ka ba mo tolong pi kita kin nong le ye ka man ka ju Blei. Anong miyang say sin. Ba Blei umpet kat nong ila deple. Blei upet hatong ila ko ngo ne em ye ka jingkhot ka ju. Ila yaine ne em ka jingkhot ka ju. Pikin mau ka parsi jong kitalen ya utu uba laai san kitalen bat uba ai ar kitalen onda kenrat ulawan uong gini kintin bahame usyakri uba bah bat bangai haga kitin pareng ki ong good and faithful ngai haga kitin kasi haga kitin pareng ki ong faithful yaine ake yaine haga jingkhot ka ju Blei yaine banle ya ka man ka ju Blei habo Apostle Paul uong ngalari ka jingai kaumon ya ka ka bau Blei ula bu haka donut jonga ngala ko ngurut ya kata ngala yaine haka jingkhot ka jung Blei ngala yaine banle ka man ka jung Blei kata ga jing pla ka jung Apostle Paul so phang yeladi wong ngala yale ka jing le ba ngala pendep ka jing pen ngala ri ya ka jing ai manga phirungin long kumta nang ni sakman tongi ni pet mentapat ya ka ban sawan ka jung Apostle Paul ka ga bau plus phang yeladi ya ka ban sawan ka jung haka khot ka ba pra par wong kumne nadu mentala bu yang ay deka pansnyat joka hok ya ka ba utrai unong bishar ba hok kay unsa aya nga hagar ka sngi habo Apostle Paul upet ya ka bansawan jung shispa naga shispa ula tikna lupa ba unsa yo ya ka pansnyat ha kata ka sngi joka jing bishar naga daw ong labu lupa ya ka pansnyat joka hok nakabenta jonga ya ka ba utrai unong bishar unsa aya nga hagar ka sngi haba kreni ka sngi Apostle Paul ukren sapanga ka sngi bishar ukres ka ba phila ban shem ka shiti ba ar koren kal no ka san ga dekat ka shipo ko ongkum ni namar ka day ban pendieng ngi baro hakmat ka jingshong bishar ukres kan ba wei po wei baro udio diang haladi kat kum ki jingle ki jung o kani ka sngi ka ba on bishar yang ai pi hagar ka sngi bishar ukres kan But kum juru Apostle Paul wong kum ni chiti baning kong koren kal nong balai ke khot bakhat lai ter kong kum ni hadu ko bakhat san wong kum ni on pen pau ke jing trade jung way namar kata kada ka sngi on pen pau shenna yaka naba on pen pau no yaka de ka ding te ka de ka ding ka ten ju yaka ka jing trade jung way ka ba kum no kalong la de ka jing trade jung no ka ba utei kansa u unyo e kanong lada ka ingno kata ka jing tray jungno u undu ken henry ma uhi unyo la im ka jingmut ju Apostle Paul hangni ka mon bahaka ka sngi bisharu Chris on sa tenju ka jing tray ka jungi swaba on ai pansnyat yangi on penyat suai ka jing tray jungi lengba ka ding hagar ka sngi bishar lada kata ka jing tray jungi ka ingno hagar ka ding ingin du no ikanong hoy ingin la im tang mangin du ikanong Henry lada kata jing tray jungi ka sa habala tenju de ka ding ingin yo e ka nong ingin yo e ka pansnyan lada daw Apostle Paul ukhot yangi baka jing tray jonga bat jong pi ka de ban tikna ba banadu na nesla protai ngi de ban tip baka e ka bangi tray ka de ban don ka dor bom jukot hagre ko tray lada daw nadu na nesla protai pentikna ba ba pi le e ka jing le e ka de ka jing i but ai ka batam ha ka jing shikri ka ba phi shikri ai ti lut shisha ka jing em jong phi show Blei namar on sa tenju Apostle Paul ong kumniru ha ka shti baning kong koren kal no ka balai ka khot ka ba khat wei khat ar ong kumni onam dan bala ban seng da ka wei pat ka nong rim na lor ka bala seng ka balong ukris Jesu ken wala unu te na lor ka da nong rim da ka ksiar da ka rupa da ki mau kordor da ki ding dau plang dau jintang on pen pau ye ka jing tray jong wei poi baro hagar ka sngi on pen pau shnna ye ka da ka ding ni Apostle Paul upia ye ka jing tray don ka jing tray ka balong kum ka ksiar ka rupa ki mau kodor don ka jing tray pat ka balong kum ka ding kum uplang kum ujintang pitip ne em ya ka ksiar ya ka rupa bat yo mau kodor lada pendai ding ikine
kinang pernai pre ki ding ya uplang ya jintang lada pendai ding gini kini kin yong ngan kin umno kadau ga jing trei jong pi jonga pentikna bagata ga jing trei ondala pendai ding ya ka ondala tunju ya ka ga ding kandang pernai ga jing trei nagdaw pentikna bangi trei nang ni na slap prthei baka jing trei ga jingi ka deben long ka ba ne kai ga jing trei ka ba ne ka jing trei ka bangi ai ka ba bhatam show blai ngida ai tilut shisha yala de ya ka jing im jungi show blai ngida le shisha ka man ga jung blai na do na sla ju ko prthai khnang baka jing trei ga jungi ka long shisin pendai ding kanang pernai ka long kum ka ksiar lane ka long kum mau kodor kum ka rupa ki badang pernai haba pendai ding iki wat ai baka jing trei ka junga jung pi shisin pendai ding kan umno ka jing trei ka ba pendai ding tang kan umno ka jing trei ka bangi shu pendep rukom hasla ju ko prthai ka bangi shu trei tang bandep ngi trei tang ban yo burom tang ban yo ithu trei malu mala syakri malu mala ka tu ka jing syakri ka ba shisin syakri ka bomdan jingmi ai ruem ka daw haba pi syakri pentik kena ba baka jing syakri ka jong pi kita ki ba pi syakri on pen kha ki briu ki ba riu blai ki briu ju ka jingai om ki riu niam la de ki riu niam ngano pi u blai ulang ya lupa kumbong ya iki parisi kum taun ya iki briu ki ba ka jing syakri ka ba penmi iki riu niam henry ai ba ka jing syakri jonga jong pi ka de ka jing syakri ka ba penmi iki riu blai ki briu ki ba ba wan ka jing ka jing tenju ki yeng scam ba try kata de ka jing syakri ka ba ne kata de ka jing syakri ka ba blai kwa ingai pingin syakri na ka daw ba di pi kwa ban yu i kumno ka jing syakri ka jong pi pet ya ki nong bot ka jong pi kumno gilong ada ki nong bot ka jong pi gilong ki ba kinjado kaumon ka jing syakri jonga jong pi kanang dehi ka ba kinjado ba ding ilong riu blai mangi ka ba syakri ki nong bot ka jong yiru ki long riu blai kumunong yalam kumta ki nong bot ka sai ong mo namar omdei ka e ka ba pi ong kin long ka e ka ba pi long kin long bon sin pitip ne em ka jinglong ka jong i ka tu chikita ki bangi syakri ka daw bu bet bhai ka jinglong ka jong pi im ka jing im ka bu khoi ka kentang khnang ba ka jing im ka bu khoi ka kentang ka ba ai tilot jong pi su trai ka tu lang chikita ki ba pi syakri wabsul pol te ka e ka ba syakri utikna ba un sayo ya ka nong un sayo ya ka pansnyat na ka daw ong labu lupa ya ka pansnyat jo ka hok nam ta jonga namaru absul pol pitip ne em kai ka ba utrai udale hok ya ka ta ka ba utrai ulale ya ka kuma khamat jo blai ya ka ta ka ba utrai e kwa ye pi ban ye thu ba don sanjat ki pansnyat ki ba blai ula pen kre nam ta jonga jong pi ka wei ka pansnyat ka ba absul pol u tho hang ni ka ta ka long ka pansnyat jong ka hok ka bangi puli ka ka siti ba ar timothy kalong ka ba saw ka khat ka ban phra ka pansnyat jong ka hok kadiri ka pansnyat jong ka hok na ka banta kita ke ba le hok ka kam ki ba trade ka kam ki ba syakri shisha ka jing syakri ka ba kuma khamat jong blai ki bom don shu ka ta ka jing le tu le thok ka ba ka boy ki ba le kuma khamat jong blai trai hok kadiri ka pansnyat ka blai la pen kre da jong ki pin puli pat haka siti bading kong koren kalong ka khandai ka khot ka ba arpu saw pan wa support ukraine nang tu ka pansnyat bompuon kani ka pansnyat ka bala pinkre na ka bata ki briu ka ba rikhu ila ka jong ka jing im ki ba pin kan tang bhai ila ka jong ka jing im show try ki bom ailat baga pop kan sno aki kumu wa support ong nga pinsitong khop ina ka met jonga nga ring raw ya ka ken lapun kre ka pansnyat bompuon nam ta ki briu ka ba rikhu ila ka jong ka jing im kum ju ru pin police ka wi pat ka pansnyat ka ta galong haga city se ki philippi ka long ka ba saw ka khot ka Nyngkong hang tu absul pol ong ka pansnyat jo ka jingkemen ka pansnyat jo ka jingkemen de ka pansnyat na ka ba nong job men sim ai ba mga pi nang ni sikmat nginlong ken nong job men sim ka bible ko ong ba ubastat de to pengat sibon ke men sim wa pen kre ka pansnyat na ka banta kita ken ki ba job ke men sim ko kodon juru pin puli ka chiti ba Nyngkong Petras ka nong ka ba san de khot ka ba lai saw hang tu pat ka kren ka pansnyat jong ka buram kani ka pansnyat ko buram kani ka pansnyat ka ba blei ula pen kre na ka banta kinong sharai balang nam ta ki ba sharai ki men sim ki ba kodor haba ki sharai bhai ka balang kilong ka nuksa ka balang sharai ki ben sim ki ba kodor de ka jing sharai ka ba de ka jing ye de ka jing im ka ba rublei ka ba da shakri bha shisha ka balang ublei ula pen kre ye ka pansnyat jong ka buram nam ta jongki bat sakawi pat ka pansnyat kata galong pila ban shem haka shitiu Jacob kalong ka ba Nyngkong ka khot ka ba khat ar u Jacob ong kumne suk ma phi habala tenju ye phi da ki ba bon jat ki jing tenju na bar phin yo diang yi ka pansnyat jong ka jing im
kani ka kren ni ka pansnyat ka bala pinkre na ka banta kita gen ki ba sha shitom nam tau kres ki bala yap martar nam tau kres kitu ki kristan ki ba sha le ben sha pen shitom ben kanun ka pansnyat jo ka jing im nam ta jong ki kini ki pansnyat ki ba try la pinkre nam ta jonga jong pi ka pansnyat jong ka hok ka pansnyat bampuon ka pansnyat jong ka jingkemen ka pansnyat jong ka buram ka pansnyat jong ka jing im try la pinkre nam ta jonga ba jong fi ken naga daw habning mynta ki bunkam ban pinkre pansnyat nakabda jonga jong pi naga daw mga pit kay ka bangile hasla jo ka perthai mynta don Blei ba khmi ye ka jingle jongi par Blei un sa tenju ye ka jingle jongi naga daw penblin yela de kay ka phile wat pen sngo bhabriu le ye ka jingle kum hakmat chung trai kan madam don mano ba yo ep re tip ba utrai te yo ep utrai un ai nong ye pi wapsil pol wong ngala yale e ka jingle ba bha ngala pendep e ka jingle phet ngala ri e ka jingle pat nadu mynta la bu e ka pansnyat nam ta jonga ken kata ga de ka jing yo i lupa jong wapsil pol ya ka ban sawan ka jong yangin le e ka jingle ka ba ka don ka dor bom jukot ha ke e ka bangingi le yangin ai tilot yangin ai ka ba bhatam show Blei yangin ya chaprang nang ni shakman bakalawe ka jongi kadang ka pansnyat ka Blei la penkre nam ta jonga jong pi blin ku khui phil man ka ktien ka phio sngo ni ka por nagam ta ka buram ka jong Blei amen baramen ane ka por ngan duain ta jong pi trying wana khamat chome ngai ngu ime ka ktien ka khot yegi ko try maka de yangi shisha ban it lot chome ban ai ka jing shikri ka bhatam chome ko try ban le ka jingle kuma khamat chome hasla jo ka perthai maka don ka nong ka bala penkre nam ta jongi kar khui baro ka basngap ni ka jikai don ki ba pang penkhia yeki ko try penkhia yeki na du khli adu kajan wenglut ka jingpang ni ka met ka jongki na penbanai ka jing penkhia ka jong Jesus Christ kan tu ka met ka jongki but try kar khui ki ba don kam kanu ka jing don kam ki ba kerdu ki ba don kanu ka jing don kam ya shema me ki jing don kam jongki klima me ki lat chu ka jing kar khu ha ka jing im jongki ya rap yeki ko try don ki ba sngosi ki ba do jingkremen pen sai bor pentingen kentiu yeki ko try kar khu ka ying ka sem tei me ka long ying tei me ki khon tei me ka jinga dei tei me kurim ka jongki padi em me ki ko try ya lam me ka jing im ka basa jongki it no ikikti Blei ka jomi nga pinna bakin roy kin man bha kin ko kin khia kran bakin ang sanru ka bakin jaman sim nang ne shakman try it no ikikti Blei ka jomi haga kerteng Jesus Christ banazar adwai amen Blei kar khui phi nam ta ka buram ka jong Blei